Yeroi try. Sesin pat ngai kuble pi baro ha kerteng ka bathiang tam ka jong ujisu. Te hang ni ngan wanra pi kijing hikai haba pi duwai. Te kini kijing duwai kidon bun jat kijing duwai te ngan wanra bun teli kijing duwai la syai ngan sawanra kumno unong pop un duwai hakmat jong ble. Te mentapat haba pi duwai bamja. Ngako aban aji hikai pi namar ba bun sien haba dang sngo shir hem palat teng haba ngila ong ban kurku ban duai na kamta banginya dihsha ne ban ya bamja te teng ha ka jing sngo shir hem ha ka jing bompat sngo tho la duai la duai drong ba ka jing duai te henrei ngo ong ye pi la da pi sngo shir hem pi kwa ban duai kerpang na banta ka to ka yeng te shua ba phin mi ken na ka to ka yeng ong tu ni pelong jing duai te sakru khu ka ni ka to ka yeng kanu ka banta pi kwa ban duai sa duai te henrei hapor ba pi dihsha hapor pi bamja kamu pi de ban duai be thik ya ka to ka jing duai ka ba pi duai bamja kan te kamut kan long itenat kan kata karkum duai kan long kaba don long rim kata ka jing duai dai kan ba teng ki don ki bri ki bompat sngo tho le hang to ki ong la di tha sa ka sya kamut ka jing duai ka jong pi kawan ra pan mani ka jing khnyom ba kata ka jing khnyom ru kam long ka ba bakla la dangi la shuya duai sha e shwa ban bamja te henrei phila ban shim ya ka por ken da hadin bala shwa ba phin mi na ka to ka yeng te phi ong kan to ngi pelong jing duai te sa duai kan na ban ta ki we te ha ka por ba phi bam ja pan te phi de ban duai ha ka ta ka rukom te ha ba phi duai kamut kam dei ru ban long kum kidon ka to ka ni ki don ki balat duai jrong shama palat mo kila duai kila nyow ya ka to te henrei kata kam dei yangi bangin duai kum ta ha bangi duai bam ja tabat don pat ki bala duai lengkot pat siapa palat ki shuang bai try ker khui gini ke ja ker khui gini ke jing bam shua bangan bam ha kerteng ke ba khui ke jome ngapa ni kini baru khot amen te kataru kolong ka babakla namar ba kam dei ngi bangin le kerki bat kam dei pat ngi bangin ne duai she namar shumut mentang ai example le phi la da phi sok po te phi di dawai thakle te kam ya hap em haba phi sok po phi haban di be da dawai sok po pi thak jat pi haban di da dawai kha te kamut haba pi duai ru pi te ban nang te ban duai te ki jing duai ki don bon jat bha ki jing duai te kan wan ra ha pi man la si kawai ka jing duai ngan wan ra kat ka ba nga jule ya la de ngan hikai lam ya pi te man tapat ni ya le cha ka ni ka jing duai ka ba phin kur khu haba ki briu ki ai sha ki ai jai phi la ban shim ha ka nu kom ka ba mi na ka do nu ka jong phi tang ba phi ban duai pat ha ka ta ka kom ka ba phi de ban duai dengan hikai ya phi kom ba nga ju duai ka e ka pa nga ju duai ka mot ha ba nga duai te ningkong ngala sngongu shwai utrai da ngala de ban sngongu utrai te ngala kurkhu ken ya kitu ki jingbam ki ba kitu ki bahayeng ki bahasem lani ki lok ki jor ki jongi ki lapen kre shwa bangin bam bat ni kurkhu pa ikatu ka yeng sneng no yu nong bam do tang kata la biang dengan ai example ya phi menta kumno kata ka jing duai ka ba ngang wa duai khnang pa kata ka jing duai kan long ka ba lingkot bat kan long ka ba bang bat kan long ru ka ba kiu stat hakmat jong ublei amen te to ni le lang ha ka jing duai ka bangan ai phi kan ka example khnang ba phin sup ha la da de le na preng jo phi bom pat long kristan let's say phin pat nang ban duai ru te nge kan ka channel kan ya rap ya phi te henrei hoi ka jing duai ka de ban mi na ka man sim te henrei don kam hiru bangin ai ka jing hikai tang ban long kan nuk sai phi ba phin suk kum no ba phin duai amen te to ni le lang ha ka jing duai ngai ngo ye me ublei pa jing u ba habneng na mar me long ble ba bha kan ko pa ki jingker khu ki jo me atrai krat ki long ki ba khambon bane ka ba ngi pan ken ko pa be na mar ka tangawan man ai ngo ke jing bha ka jo me bat kini ki jing bam ru ki ba pu mat jong ngi ken ko pa be chua ba ngen chim ye ki ken ko pa be ngara pen kho ngara pa ngen tang no da ka tin ka ba khoi ka jo me ken ko pa be ha ba ngen chim ye ki ken ko pa be ken da long ki da wai ki ban te ki khot mat ki ba tlot ki jong ngi ba ngin la ning kong man chak ri me bat ba ngin tre ki kam ki ti ki jong ngi khat ba ngi
Ngidang im hakadi slaju kani ka khendau da ka mon ka khoi ka jome ka ba me bo ingi hakadi ka khendau kain ko pa bat ngaras neng persya ru kain ko pa bi yong nong bam do kain ko pa bi nom la ban ktak ti kani ka long yeng ko long sam nga krani ka jing kot ka jing khia ka jome nga krani ka jing kur khublai ka jome ha ba ki trai ka no ka kam kana man bha ka do roi bha kain ko pa bi Bidiang ko trai ka jing duwai ka shakri ka jome yo lo ma me ka buram ngapan kerteng ka ba khoi tam ka jome Jesus bana Nazareth hallelujah amen but amen te tang kum to ha ba phi duwai dihsha dai ba phen nyau shano hado banda pja sa ka sha baro te kam dei kin kum ta te hen rela da phi sngo shir hem palat phi kwa palat ban duwai nam ta ka to ka long yeng te sa shim kar pang ken chibet on da shua phen let no na ka to ka yeng te ka mot phi ong kwa bangin ya pelong jing duwai te sa pelong jing duwai te phi la ban duwai pat kat bayalam umen sim ken te henry ha ka bor phi bamja phi dihsha phi duwai no she te la da phi jule kom taru menchua le phi pattep te phi le da ka jing swor u ble un kur khui phi te henry kat bagi dang san ngi de ban sngo tho ken ka ka bangin le kumno bangin nam long ka jing thot yanu kumno bangin nam ai la e ki brio bakin kedau ti yangi te ngin long ki ba discipline ngin long ki ba start na mar ki khon ki jong ble te ki long ki ba start te de nak ta ka daw ngas ngot tandat bha bangan yo ban share lem che phi ka ka banga jule to ble yo ban kur khu phi waro ya ro itra